hadin kat tu kan ni kenta ka ba men hanin kasngi ka khat khandai tarik mentau benai ka badai kasngi ia ka ba na kalyang chong ka seng KSU ne ka khasi student union ka la pelong ya ka ching ya bat peaceful rally ha keleng kanong ba chong ka sor selong bat dei ha kaniru ka ching ya rally ki lami ki kat tu kan ni ki kan rum kan ram ki balami ki kat tu kan ni ki ching bom ki ching tien ya ki kali da ki priu ki bom syam la itu dur satya ka bala penlong ya ki paj ba ban kan tho persya ya ki nong yalam bat ki khot chong ka seng KSU hi baro ka we henrei ha preng ki ni ki ching kan tho chong ki riu paj ba persya ya ki nong yalam bat ki khot chong ka seng KSU ka lami ka we ka kerwo khubor ha kiran san social media ka bo ong kum ni shwa ban kan tho bat ka deu kuti ya ka seng KSU to ngin kali shwa ka ai ka daw ba penlong ya ka seng ban shim ya ka ni ka sen jam ka KSU ha kalai tarik mentau benai ka la acing tho bat bu por ya ka sarkar ban pen urlong ya ki marching dawa baka seng kaya khun omna banta chongka henrei na ka banta ka chaj ban riu hi baro ka we lada ka sarkar ka pendam ni cancel ya ka public hearing ba ka sarkar ka penlong na ka banta ka Sri Siman ka KSU ka nomi ya ki satya lada ka sarkar ka pentrekam ya ka MRSSA ka ba ka KSU ka ladawa la chan kot phosnem ka KSU kan om dami surok ban ya ki lada ka sarkar ka pentrekam ya ki kendon Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Worker Act arhajar arpho ka KSU ka nomi ya ki shu satya lada ka sarkar ka simkhia ya ka chingdawa ba ka sengkabu na du usnam arajar arposan halor ka matep kam hanikrim ka KSU ka nom pelut por pandangnya ki ya ka ni lada ka sarkar ka sngap ya ki chingdawa ban pelong ya ka eksamin thungkam ka ba khoj bat ka balai na ka chingle silang khmat ka KSU kan chin om lahap mi madan ban ya ki lada pajhi ka daw tanrai ka chingya ki ba penlong da ka KSU ka dei ba ka sarkar ka ba bei tengka da ka Sri Siman ka ba penbor shu ka ni ka kerwa kala ongru ba om patjuyos ngauru bagi pulit kinot ban her khanra ya ka office KSU lai no man hanni kamien bat ka ne ka pen isai kadar ba ka sarkar kam khai sandap shu ya ka KSU bat kumbo ong uwei uparalok ba lada dei man shuwa ba ka sarkar kanut ban le kumni ka pathai ka chayau bat ha kaleng kari kani ka karwo kalapan kudru da kababu cingkeli balai ba ka sarkar kampan urlong ya ka cingdawa ka KSU ha du bami kani ka cinyakhi ka bacur ha shillong